Moiram Nursery, your trusted destination for quality plants and seeds. Located at Tiniali Bazar, Lanka Hojai, Assam, 782446. Delivery available across India. Affordable prices. Bulk and retail orders accepted. Call or WhatsApp now on 8811819456 or 6003589622. Grow green, grow better with Moiram Nursery. Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council KHADC uba Winston Tony Lingdo ula kentat ye kijing keno jong ba Bari Kuparsan Ram MDC Nasyala ubla keno baka Executive Committee bamenta kadang I trading license ye ki barjela ban le ye ki kam ki bala ban trehi da ki trairi trimuluk. Habakran sikilat patay kubor haka arpulay terek julio arja arpunrio uba Winston Tony Lingdo ulaong. Bahusnem arja arpuwe arja arpua kajing I trading license haka sisnem kalapalat yaka arspa teli. Bat kumjo hausnem arja arpulay arja arpusaw kalapalat biang yaka arspa teli. Henry nadu snam arja arpusan arja arpunrio hadien baka Executive Committee kabayalam daka Voice of the People Party VPP kala syimti ka borsen syar kajing I trading license kala hiar syaga khandai po khandai teli bat mentau snam kadang poi tang lai po teli. Ulaong bagajing ay kini ki trading license kalong tang ikitu ginong tray contract ki batray hapo ka Airport Authority of India bat ki weipat ki buan na bar lingba ka GEM portal. Halor ka jingkno baka KHADC kala pendo ya ka Blinkit hanong thamai Henry kala iPad ya ka bar bat restaurant uba Winston ulaong ban nadu usnam baladam ka KHADC kala dap ban kang ya ka Blinkit ha fire brigade. Ulaong baki dekot jong ka Grocery Association kila wan ban ya kendo bat kila penpau ka jing sokhia jongki balada I trading license ya ka Blinkit palat 100,000 tali kidukan de marbam jongki try muluk kindu no ya kilat kamai. Namar kata ulaong baga KHADC kamsyam la I trading license ya ka Blinkit watla ka Blinkit kadang persang kat bala ban yo ya ka trading license bat kala panru ya ka no objection certificate nanong Rem Hills ka ba urang ba snong ula I Henry hado mantapan kampat poi satya sa KHADC ka jing apply trading license. Uba Winston Tony Lingdo ulaong ru badon sakiwe pat kibale home delivery Henry ka KHADC kala perking ya kini ki jatkam namar kila ban kata bat penhiar ya ka jingyo kamai ki try muluk. Nalor kita uli thu bakadan tangkawe kedukan alaya kabol I trading license kabadai halor ka jinget try lang hapadang iwe ikong ibadai khasi nalat umkra bat Manish Agarwal. Henry bagila dep penbiang ya barok kikot kisla ki badon kam. Ulaong bakatai ka kam kadai jong wei barjala ubak lok jong u kadai ka khasi bat ki deiru kinong song snong ki plus lambha ha ka jalla. Ulaong balada dei ki bre ki basuwan thamai na sa barjala ka KHADC karam ai satya ya ka trading license. Shosho uli thu bahadien balai nu jor bha ya ki kot ki sla lasyam bakila pen biang ya barok ki jingdon kam kat kum ka kendon. Haga joko pole thu baka KHADC kala da penmi ru ya ka notification syaki dorbar snong bakim dewan I no objection certificate la ni NOC na ka benta ki jat kam ki baki try mulok ki la ban try hi dalade ngai I we na I dekot jong ka yeng na ni MDC nang tina po sila ibu ka jingkali ba kani ka isi ka ai pathar palat ya ka ya ki license ngadon bat nga ka list ka comparative statement kini kisnem la lek not nadu usnem arjar arpuwe arpuar kat kum gelis ke bangalai ki trading license hak sisnem empalat ya ka arspa tam hausnem arla arpula arsauru arspa tam ndai nadu bon shim ti gani ka isi menshim snem ni ai ka trading license khandai pu khandai teli bat mantau snem kidang ya lai pu teli badai bi ki ya lai pu teli mantau snem kini ki trading license ki bangi ai ki dei thik tang ya kitu kinong trade contract kum hapo Airport Authority of India bat kiwe ki kam ki bawan nabar lingba ka jam bat ka portal andai kadon ka wei ka statement ka BI ba ni pendu ya ka Blinkit hangti hapo nong thumai hapo fire brigade bat ni ai ya ka wei ka bar and restaurant kemudian hangtu nga syukwa bani thu EP kani ka case ka Blinkit ka bangala ikendu nadu menshim snem ngala khang yu Blinkit nang te po fire brigade namar ba hadin bangki wan kini ki Grocery Association man kendo nga ki ong baba dapi ai trading license ya ka Blinkit kan pendu ja kumba 100,000 tli ki grocery dukan jong ki try muluk na kita ki 100,000 tli ki dukan ki ba ai kam ai jam ki kena samla ki jongi ki dukan ki ba ki long kemi ki jongi ki syong ha ki dong ki thang ki boper
balada nga ai trading license ya ka blinket kan penduk ja du dia barok khoi na du kinong di jur na du kinong di do kha kinong di do siar but ki grocery items jadi helor kata kanong rim nga pen bat nga khlam ai ya ka trading license ka blik ha ka bai dei bat ka blinket kala kham nang te na po fai bigi ngayo snow shu mentabu uyele kat ka bula ban yo ban pli ya kan ka blinket hang ni po jela ka jongi ngalayo snow bula shim ya ka NOC nang te na po Nongrim Hills bat urong ba snong jong ka Nongrim Hills su ura ai ka NOC andre hadu menta ka pat poi sya ka miet ya jonga bonwan apply trading license ngan ban biang sa ka wei lada u blinket hi uwan ban le business hang ni da ka badon ka jing thmu ban pendu ya ka jakpo jong ki try muluk dalai ru ka ni ka isi kang num ai trading license ya ka blinket kidon ki wei ki dukan kum ke Instamart ka badon hang ni hajan jong district council kini ru kila persyang ban ya ka rukom ka ju rukom bayat ka blinket ban ai home delivery andre ni la khang ya ka taru kaladon sa ka wei ka po vishal hang ti po dem senyong ru ka turu ka ai home delivery ngir ni khang ya kata nomor bang isno thu kini ki dukan ki baran haki dong ki than ki jungi bo fer kan ka sor shlong bora ko wei kin sayap jalut bora khoi nomor ka blinket bat ki wei ki ai kum ba 22% discount shunu ni try muluk jungi wa ban siu bai wai ki dukan wa ban siu bai nong tray bat ki nong tray ki baran tur ki besai ka yeng ka sem jong ki pen school ki pun ki jong ki pen nang pen start kadang i ailat mangi kum ka blinket Instamart bat vishal ban tray hang ni kumut kini ki try dukan ki jungi kum ka grocery association kum bakala pen songa kan sedu ki kamai ka ji sakawai ka point pada ka lomba hakabai dei bat ka jing pendu ka jonga hang te po blinket bat banga ai ya ka tuka kawai ka dukan ka pekerteng ka ahlian or something like that ka tu ka dei ka trade license ka banga ai ringkat bat ka partnership jong iwei ikong na po like mukra nga ayu Manish Agarwal ya katu ka dukan hang tu ya ka trading license but ya ka bar license ki yo ya ka license na po ka state excise di hadin bakila abyang ki kot kisla di hang ta bangin sayat chakmat nomor ka snong kala ada penbiang ya ka NOC kala ada ai ka NOC but ki kendon ki boper but kani ka alia bodon hang tai ka dei ka jong unon tribal but hakaju ko por ila ale lang iwe ikong na po la mukra but kalok jong ni manishu ide ginong snong hang ni ha po shlong ide kasi ti kini ginong snong ki bala shong la slemang ni udon ka hardware hang te po jingkieng ru la at po san snem ti hakanu ko nongrim menta nan pendu ya ka jingkamai ka jongki lada ki beri nabar ka state kum bala claim de itu MDC dalile nginum ai henry beki dei nang ni na po ka state jongi kila don hang ni la bon snem ti kadai ka benta ka jongi bangin pek bahai ki kot kisla but hadin bangila nujor ki kot kisla ngin salap bakini ki dei ginong snong ki bla shong hang ni po mekhalia jongi la po snem mrei tang ka taru sakawai ka jingte lakam ka bangla te lakam ka dei bakila don da ka partnership di but ya ka te ka restaurant la penyat lang de iwei ikong ibasa halai mukra i bala let ban trace po Mumbai i bala tray keleng kari India ha ka hospitality industries but kani ka dei kawai ni kinong rim ka banga ai ka tu ka restaurant bat ka bar ka brang tai ha ka jaka badan makhangi ka blinket habi dei bagani ka NOC da fikan ma home menship snem mo obnai April ngaladap ai da kawai ka notification siya paro ki dor barsno jong ka ha ka jingpet jong ka hasil district autonomous council ngaladap ai da kawai ka notification ba ka tu ka notification kala adap kran syayang tu bang yem dei ban ai NOC pathar ya kidu ki bawan ban tray ka kam hang ni khamta me ki barjula lada ki try nguruk hikila ban tray ya ka kam tiliba ka tu ka notification ka banga ai ha usitarik jong upna yayong arajar arsan niladap ai ya ka notification bante la kam ya ki NOC na kisnong boper tingangai ka try kam ka tu ka notification ka bangi ha adu mentaro hoy balik gimla ngila niha pan peken lada ngi ka snong kala ai da ki NOC niha pan peken ki kot kisla lada ki kot kisla kimbiang pejmo kemucu ya tu epi manta lada ka snong kala ai NOC lada ngi kwa men pen shisha baki dei shisha nem kita ki non tribal ki belas ki bela khala he la san hang ni apo jela ka jongi ngapan sa ka bot certificate ka jongki mdei banga suai pathar di halor kata kanong rim banga suang epi bahaki por bla le la kumdu system ki average kan dei bet shi spa shaneng bet ka license ka baka ai rei nadu bon kani ki isi ka jongi ala bante lakam khandai tili bat lai pho menta
Kaniru kadai bengi ai kita ki beriu ki bayo kontrak ki basyabar ki batrai tang sistem asnam ki lip haino. Henry ya kini ki trading license pada ki bangingi ai. Gi bagi ai ni check dada ki dei shisha kita ki non tribal ki bakha bahe masan hang ni apo sorjungi. Namar ba beli ngan yo kata kumnu ngan yo kata ka kot jing tu shisha da ka bangapan ya ka bot certificate. Henry ki donru ki beriu nabar ki bawan benle ka ban ya trading license ban peli dukan lai pujat sal pujat. Ni da kim dan ka birth certificate ani wat laki yo ke no siru ngam ai ya ka trading license. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya